Kata ka dei kawei ka jingkylli kaba donkam eh bad ka jubab ka long kumne namar ba lehse ha Bhoi jong ngi ngim pat don kitu kitu kiba don hapoh Shillong. Te ka eh shitom ba ha i khynnah jong ngi ban ki ong no ban adjust kan, ban sngewthuh ka eh ka rukom ïalehkai sha Shillong. Hynrei kaei kaba sngewtynnat ka long ba haei haei ka jaka ba ngi ïoh ba kham bha hi ngi pyndonkam kata ba ngi ïa practice beit ïa kita ki madan kiba kham biang, ngi ïa kynmaw ngi la ïa practice ha madan sha Bhoilymbong shatei ba ngi hap ïa wad ki lad lynti kumno ban ïoh ban bha ban ïoh ban khreh ïa ka kynhun. Bad kumjuh ruh shane shapoh Nongjngi ruh ba ngi ïoh tang khyndew ruh tangba ba beit pat ka madan ka la ïarap shibun ïa ngi ban pynkhreh kane khyndiat mynta kane ka state level. Hynrei da la ngi la pyrkhat jngai ba ngi kane ka pat long ban